Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Priu upom ju Shanghai Bantri. Nadu ba ikhithia ka kamram ngajong i sum pule Bible ya gendu priu 24/7. Ijudan hasenda badi ha ki benta ba pher ki jingdik tur ban syakri ki paj ba. Ka jing hikai ka ba kongsan ka ba ngi yo ka long ba. Ka jing IT lut ka jung i ya ki paj ba. Iklet ya ka ying ka sem ro teng tang nam ta ki paj ba. Iklet na kam tagi babun ke igi kam personal ki kam simet jong i di IT dedicate ik ba but kani ka reflect lane ka pausna ba ka bala pelong i in job adu prasin kenti yele election kandai sin irem chisin hausam kandai spa kandai pulai di prasin i job denter ka pemut ba don hi ka quality ka ka ba kongsan ka ba kipat ba kita i ba isayo ya jing kersan yangi ki bolong ki longdin ki bobot ki denjat jong mangi arngot hang ne le tingi de ki sembai ki jing thung ki bo ma he open long yangi kam ne kam bangi long ngim la ai ban klet ru bat ki quality ki jing long ba ha jong i ki bangi persang ban but ba man ne ban long thik kam i ti nam lai tang bolong ki persang ban syakri kat bala ka jing syakri hok ya upat ba ka de ka quality ka ba kongsan ka jong i ma he doktor di lapang ka ba kejai bendriu jongi hari boy ka ri khasi jantia mahe lapang umri tong nong yalam ka them ri boy jong ga jela lalong labam smai chief minister sansen ladi nong yalam jong ka north east apor bidon ha ka congress ladi chairman jong north east congress coordination committee bat kumju ro urang ba abula pau wat sido ka national politics ro de kini ki reflect ya gejing long gejung i wi long true leader ban syakri ya ka jai bendriu ka bangi bro ngabut yang sa ba Hentiki pada kin lomba aduk ni kenting benta. Pi ka bangi mela ban klet ka benta ka kongsan ba ga de gejing IT gejung i ban mi khmat ya ka nong po konstruksi ka ban ngaliang jonga hismek ngamla ban klet haba kadon gejing terwa nagaliang jung i ha ka arp nyo tarik November jong ka snem argar khanyo ban terwa ban yeng kum kertong naga seng kongres ngam don kentin ban jubab hakmat poj ba babun hayeng sa jong i po sherwood bonglo nga suyam namar ba kumno ngan pediang ya kane gelengkor ka bakhya kan ne dengan sungu bagatu gejing syania gejung i yenga kum syakri berit ban simti ya kane ka kam kladi ka we na gejing long ka quality ka ba ai ji hikai yengiru kumno bangin syania ya gejing la jong ki we bat ngaskungu ya gani bat bangi persang ban trei kat bala na kam ta ban pentik na bangin syakri bahaya ka konsumsi leng bagi jenglong bo pi ke jeng trei stom ke jong i ke jeng biang por ke jong i na ka ban ta gi program ba pher ke jeng sngurit ke jong i bat ba i jus neng yengi na ka por ba mjude ban ken hit ye noi no mjude ban ken hit i ka officer de ban penide perlok i ka officer de benang banyak keren bat gerang bat senong bat kumta ter kita ki quality babun kum syakri pai ba ka penlong yang ngaru bangan numla ban klet ya kini kijing hikai ki bai la hikai nadu ar hajar lai saneng ter adu bandiyo ya kene kalat ka bai kerku bai ai ka blessing bangan yo ban yang election bat ba hadu mentangar ngalong gumle bangalong ro de kijing kerku kijing bangam la ban klet